Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ki pulit ke jela kin pan por biang nakayeng ka syari la dadan kamban tokit shu iki sangut halor ka jingsha pyniap jong raja raghuvanshi hakar pulai terik jong jemang habakran menin kasngi uspointanan of police jong ka east Khasi hills uba vivik sim ulong baka jing tokit kadang leit chakmat hadin bala ai bor ka yeng ka syari ban set iki sangut ha police custody tang bala ong bala da dang don kamban tokit shu ki pulit kindang pan por shu biang naga kasyari hakawai pat kaliang USP ulong baki pulit hadu menta ympat kyrkieh ban leit iki sangut Sohra syaka jaka pyniap ya raja bat an pen ru biang ya baroh ya ka jingja tangba haban tokit benya shwa bat ru ban penlum penlang ya ki sabut bat hadin kum tapat kinsa ialam ya kini Sohra kumban spen kan mau bah ka spautri jong liu banai ka yeng ka syari jong district and sessions judge Shillong kala ai kumba prasngi ya ki pulit jang Meghalaya ban tokit benya ya ka sonam raghuvanshi bat sawut kiwe da ka basya keno bakila don kdi ban pyniap ya raja raghuvanshi hakar pulai terik jong jemang ki pulit kila kemno ya ka sonam raghuvanshi raj kushwaha u anan kurmi u vishal singh chauhan baru akash rajput halor ka jingsha keno bakila don kdi ban pyniap ya raja raghuvanshi hakathan Sohra hakar pulai terik jong jemang hakabai ka met jong u lalap nasi tengriat jong kariat arliang hajan ka parking lot haka kshat wei saudong